India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hnyf National Youth Front Hnyf East Khasi Hills Club Pyrshah jur ban bu Dukan Kyiad ha ishirwat ha kajing bom sngaw yahap namar kadai kalat ban let Neighrms Hospital bat shamau pat bat umpling. Habe kren bat kinang tho khubor ha Shillong Press Club u President ka Hnyf ka East Khasi Hills u ba bless dekhar ulaya tho bakat kum kajing mi jing tip dei ka shnong umpling ka blai jing bet ban bu ya kani Dukan. Uba bless ulakan tu ya ke sorkar bahkan ken be ano ikinong kayu drugs kum bakhen be an ya ke seng HNLC bat kani ke jing pen pau ke de namar ke jing jele kinong kayu drugs bat nong di drugs sapo ke jela ulaya thu ru bakidan ki samla bdi drugs ki bala syakem na la shumer bat ki bla pla bakidan kinong kayu drugs saja lupara hajan ke polis beat house nakaliang jungi kung basang no Hnyf is kasils dan boy issue ko bang iwan hangne kalong bangin Pyrshah habe day bat ka jingai NOC jogas nong umpling mo umpling nang ta ka jingai NOC hangte po ishrwat ang to po laila ang to wi kan ti bani smau pat ko bani Neighrms ko bani po umpling tinakaliang ka jungi ngin haban Pyrshah ba jagane madalele ru ngin sya am kaseng ban play one store to bagas nong ki badan bentah tu ban ai tu ba NOC te namar ni sutu shy hi bangi phai meta ka jingjot akari ba ka jat man ru jungi khamtam e ki khun samla meta ngi le wi man khun bet namata ban ra ka jing ha ban ra ka jing khamtam e mo ni ka jing kerni bangi keren dei tang ka kya bangi keren ka jing kerni ka long wat drugs hi ubun sin ka long bang ka menta ka tu ka lenti ka ban lek ka hang tu kin ai hang tu laila ka long bet padang sinta lo ka tar kan kata ka wi e kan long ka baja burom e ka jalla ka chungi baro ka wi khamdam ka tu ka lenti fin i menta kan wan ka new shlong hadin fin i so ba ka de ka lenti ka ba baro kinong sumar kinong pang wana wi ki jalla ki wi state apa ki wan po Neighrms lu ki habia depan tu tika e ka ban pen ran ka long ka jalla ka chungi kan long ban i de Dukan Kyiad bakin yang harus Surok ni dalile ko kasang minum sya ban Pyrshah ba jakta dalile ru ya ngadap ai ke jengkok ke dia ladap ai complain ci DC ngadap ai complain ci po exercise lu pan ngadap ai ka complain yu sya tu kisnong ba ai tu ke NOC ti nakaliang jengin kasang hi ngin Pyrshah ba dalile ru hada dadang minum sya nama fi habang hi phai mata fi ke ji ka e ba ka jat meriu jungi gas nang man ngam ta mendai etang kata ka jingwan ka tat jungi beriu mana ba rai ka e ba ka khun samla jungi ka e ba kilong ying kilong sem ki kimi ki pa hagini sni ki ot kalinya fi wat adu ka shnong ki thau ru mata ki ot kalinya ka e ka bajalai ka long ba mendai tang ka kiat ong fi wat drugs no fi ngan ong fi hakini ki wi khendiat banai ki balai no mo lap ngan ong fi wi khna baki la ya bat do shnong la chumya hang ni jan di office tinta lapat ang tu ngilik pej ong badi khna mulai mar ngaru badi no mulai nga shilik pej dang la lik pej ngalap bong di khna ki ong ba tu na po dukan tu uski secret tu gijing bam tu ga bayo don arngut ke basongsi ka long boi du khar wi khasi e to du khar khamlap la phet ba ti to khna dangil akem gani ka tai ni kli ung ong ade nong di drugs ne medi nong di ong ade nong di ting nong ni kli nang no mayo ong drugs tien wi ala mingi kate bala sya pramata da containment pikan ma tu mo apa jalu perang tu ke tu memeta containment la pra ka tu bolong tem tu uang hang ni gi de ki nong di gi don hang ni ki nong khai drugs gi don hang ni ti fi hajan juk tu containment fit pi ka police station tinganam kan no ai police department mo hendai ka wi ka bang pa nong fi ka de kamram juga government nakwa bak sarkar kan lada kalong kan kin bi an no kan pi lada ka HNLC la man kin bi an ben penyon ben pentron nya ka tu ni ru de ju hi ku suit bang kwa man ong pi bon penyap i ka jaj meriu chungi ti tu ki drugs ki bawan atip lada ka government ka sim khia ba kan ngai lambe hi kita ki dan apo jala chungi ban tuat de ki mun jing e kwa man ong pi bak sarkar ka de ban sim khia ka ada way po way nong ikman constituency la jong udon ke jingket kle umdei ba usulet banyala election tang hakapor ba udon kam un lada tu un e kiyap ki em kiyap kiat ne kiyap drugs ne kiyap ngandu pi ka way ka de kamram jong ki nong ikman ban ra ka ne po house ke Kini ka ong ba Pyrshah ka Dukan Kyiad ki ong ki mano ba ino sinong kong pi kan mo jing tip chungi ki INOC ki don kisnong umplik mo
Hapukas nong pling rung I baka INC bang la clean exercise bang I lalej po kamat tunga DC yung bang da lele nginum sha habang ingin ang yakun man ya penduk mo ya ka jing snew ka ri ka judgment riu jadi menta nong di Kyiad fi body Kyiad judi sendi persyang fatang si jing tap po si pela po si bitor po si teng aba khadu jot manu jot ka judgment riu jot ka yang kasam jong ka ri ka judgment riu jungi udrox tu nengkong shu IA aba khadu ndala adab nang tu ndala barai haban thiet tiki baduk ki bajenjal ki bamdan kamai ni yang asam le umno ki haban itu banyo itu tendo along adik ko khinle kumno penduk kumno ina kalian ko jungi hi da leleng ik persya be sarkar te ka ngan ong fi kamdan ka mamla sarkar lada ka mon shi sha le kamdan ka mamla ni da snow si ni da snow pang ka man sim habang gi thai shodom shanang ki long keme ki long kpa babun sem ki ya kendo surok ang tiskin ki ong yingi yarap lem kani ka jingjot ka ba drops ka Kyiad kala hakari ba kajat madeu jungi kala kata haduk kata but what ki kimi ki pa ki ong imdan jik ngan chu imdan jik sok chu ha ki khun kimi ni yang sem namar drops tang mi na po yeng ha flaw la yo dengan ong ifi kam hi la ka sarkar kaman imdan ka no ko bamna illegal la ka government kala kaman ne anong ifi imdan jik ring way bang pa bu jik klikin ale ayu ko sarkar hajan police station dang de drops ne dang yo drops. Hey